Ïaroh ïa U Trai, ka step babha ïa phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, kiba sngap bad kiba ju kyrshan ïa kane ka Morning Manna. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Ka bynta kaba ngan kren ka long, to ai ïa ngi ka jingbam ha la ka sngi. Ngi lah ban shem ha ka Gospel Mathaios lynnong 6 dkhot ba 11. Kane ka dei ka jinghikai U Jisu ïa ki synran kumno ba kin duwai ha khmat U Kpa uba ha bneng bad ba kin pan ïa ka jingbam kaba man ha ka sngi. U Jisu u tip bad sngewthuh ba kumba ka met ka donkam ïa ka jingbam man ka sngi, ka mynsiem u briew ka donkam palat ïa ka jingbam ha ka mynsiem. Hynrei ka met ka donkam ïa ka jingbam man ka sngi ba ka lah ban tei ïa ka met bad ban koit ban khiah. Hynrei u tip ka met u briew ka long tang shipor, kam lah ban im bymjukut. Hynrei ka mynsiem ka long kaba mih na U Blei, ka ïaineh bymjukut. Na kata ka daw u ïohi ïa ka jingkordor ka mynsiem u briew ba u donkam ïa ka ktien U Blei ba long ka jingbam ïa ka mynsiem. Ban sliang ban ïoh ïa ka jingbam ba man ka sngi ka long ba ngin ïohsngew ïa ka ktien U Blei bad dei da ka kaba ngin ïeit ban pule ïa ka man ka sngi. Wat haba ngi khie mynstep, ai ka por khyndiat ban phusan ïa ka ktien U Blei. U Blei u ju kren bad hikai haba ngi pule ïa ka. Ka long ma ka ka sharak ha ki kjat jong ngi bad ka jingshai ki lynti ïaid jong ngi, ong u nongrwai Salm. U Blei u ai ki aiñ ki hukum ruh ha u Moses ban hikai ïa ki khun Israel ba kin kren ïa ki aiñ jong u, la ha kaba ki shong, haba ki ïaid, haba ki thiah bad ba ki khie. Kane ka long ba ki aiñ ki hukum jong U Blei kin da ïoh shong tylli ba kin ym lait noh na ki aiñ jong u. Ngin ïa peit kumno u Soitan u wan ban tynjuh ïa U Jisu. Haba u Soitan u ïohi ba U Jisu u la shah thngan 40 sngi 40 miet kum u briew ha ka duh, u la sngew thngan. Ha ka Gospel jong u Mathaios lynnong kaba 4 dkhot ba 3 kaba 4. Te haba uta u nongpynshoi u la wan ha u, u la ong, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa kine ki maw ba kin long ki kpu. Hynrei u la ïathuh bad u la ong, la thoh bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ki ktien baroh kiba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. U Jisu u tip ba don ka bor ha ka ktien U Blei. Dei kane kaba u kwah ba ngin sliang ba ngin thngan ïa ka. Ne ka jingbam kaba long kaban tei ïa ka mynsiem. Haba ka ktien U Blei ka ïoh jaka, ka jingim mynsiem kan koit, kan khlaiñ, kan san. Ka lah ban ïaleh pyrshah ruh ïa u nongshun uba long u Soitan. Ha ka Salm ka 119, dkhot kaba 103, ka ong, katno ki long kiba thiang ki ktien jong me ïa ka shyntur jong nga. Kham thiang keiñ ban ïa ka ngap ha ka shyntur jong nga. U nongrwai Salm u shem ba ka jingbam, ka jingbang, ka jingthiang ka ktien U Blei kaba pynhun pynkmen ïa ka mynsiem jong u, kaba ym lah ban nujor bad no bad no, namar ka kham bang ban ïa ka ngap. Ka long ruh kum ka sharak kaba ïalam bad pynbeit ïa ka lynti ïa kaba nym bakla. Ha ka jingim u Joshua kum u nongïalam ïa ka kynhun Israel hadien u Moses, U Blei u kwah ruh ba un long u nongïalam ba khlaiñ, ba shlur bad ba jop pyrshah ïa ki nongshun. Ha ka kitab u Joshua ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 8, ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka synñia sngi, khnang ba men ïoh ban sumar ban leh katkum ïa baroh ba la thoh ha ka. Naba kumta men roi ha la ka lynti bad men manbha. Kumta u Joshua u la jop ïa ka thma dei ba u kren bad buh ïa ka ktien da kaba u sumar ïa ka palat ban ïa ka jingbam kaba u bam man ka sngi. Arngut u Paul sha ki nong Kolosai ruh, ai ba ka ktien U Khrist kan shong kyrhai ha ki dohnud jong phi. Ktien U Blei ai kan suhthied, ym tang ba ngin sngew, hynrei ba kan shong kyrhai, kan skhem bad kan seisoh. Ka ktien U Blei long tang ma ka keiñ kaba ïaineh bad kaba skhem. ha kaba ym don jingkylla. Ka bneng ka khyndew ki lah ban leit noh, hynrei ka ktien U Blei kan ym leit noh lymda la pyndep ïa ka. Kaba khatduh kaei kaba ngi kwah ban kyntu, hato ngi donkam ne em ïa kane ka jingbam kaba man ka sngi, kaba U Kpa uba ha bneng u don ka bor ban ai ha kita kiba pan bad kiba donkam ïa ka? Un ai kyrhai. Wat hapdeng kine ki sngi kiba ngi im kiba dum bad kiba sha ïong, hynrei haba ka ktien U Blei ka don, kaba long ka jingshai, wat hapdeng ka jingdum kan leit noh. Ka bor ka pop u Soitan kin kynriah bad kin ym lah ban ïaleh pyrshah bad ka ktien ka jong u. To ngin ïeit, to ngin puson, to ngin pule, to ngin shahshkor bad to ngin tei ïa kata ka jingim mynsiem jong ngi da ka ktien jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai. U Blei U Kpa ba ha bneng, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, ainguh ïa ka ktien jong me. Me long u juh hynnin mynta sha ki bymjukut. Trai ba kordor, isynei ïa ngi iwei pa iwei, kyrkhu ïa baroh da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me, ba ngin thngan ngin sliang ïa ka ktien jong me kaba long ka jingbam kaba kynja mynsiem man ka sngi. Ai ba ka ktien jong me kan ïaineh skhem ha ki dohnud jong ngi, ba ngin ym kynriah na ka aiñ ki hukum ki jong me. Kiei kiei kiba sniew, kiei kiei kiba kynja pyrthei baroh kin ym ïoh jaka. Hynrei ka ktien jong me kan ïai shong sah, bad ka ktien jong me kan ïalam, kan hikai ïa ngi ba ngin ïaid ha ki aiñ ki hukum jong me, bad ban pynsngewbha ïa ka mon kaba khuid jong me, bad ba ngin long ki nongjop bad kiba seisoh da ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.